Ka Fatima Upper Primary School umkon kala pynlong ya ka Intersport House ka bashi sngi menta ka sngi ka ar pukndai tarik rempang arhajar arpusau balawan bansaki da uba Silvanus Malay balong kum ukong san lembat kinong but jong u baksan bortrang bat kiwe harangkat kajingnya donlang urang ba shnong umkon ba Clement Klein rang ba balang ba Stefan Malay kum kadak kajing pedang buram ya ukongsan ki kena skul ki lapen I da ka march pass da ki sautali ki house but but kajing keren pedang da ka headmistress sister Nitya jong ka ni ka skul hashwa ban sedang ya kajing le kai ba per ha ka ni ka sngi lapen shong shit shu da kajing ya shimbenta jong ki kena ha ki jing shan ukongsan ha ka ni ka sngi ula aya ka jing pashat ya ki kena ba ka jing nang jing start ka long ka batun kam shibun ha ki ni ki sngi nang ta shu ula ban rap ru ba ka jing le kai spot ka wan ra shibun ki jing mantoi omtang ha ka kot ka khia Henry la ru ban ka mai da ka lapan kut ya ka ni ka inter house da ka jing sam ya ki khusnam sha ki nong job ha ki jing le kai ba per Bat kumju ipi kimi ki kapa ki balai don ban wan sakilang ya kani kasni mala pen shit pen saat ban ai man sim ki khun ki jong pi kumno ba hab ban don kata ka ban sim ban e ja ka jing ile kai bat kumju kerpang ipi ki kena skul ki bi ki jongi kalong ka eki ke besutanat habang yu I ya ka jing sim beta jong pi ha ki benta ba pero jong ka sports kala kani ka skul ka jong pi kala penyat ha ki rukom ba pero ta kalong ka eki ke besutanat habang awan ban yu kejat biang hang di ka pen kenau yang ki si ki balalek ki si ki ya ki balalek bangaru ngade wei u product na kani ka skul ba kapan kenau yang bang yu kejat ka pada na kenau ka jinglong kena skul jong bangaru ngamare ko mamare wapi kacuhi Henry mentaga singa wan ban sakilang ya ka jing sim mentaga jong pi ka ngadap ka jing kemen namda don subon kintin ban kran rei sikintin Argentin kumalaong I semene I babu benansius I ong ba I ladon chef gas rei im syam lalak porban man sa nabenta ka skul Fatima bat nabenta jong ka snom kon la de kibe kilaj nga nom la banong banga nom la namar ka de gisnong jong la bat
pinamio kata kanti nga bangan nampoi ha kanu kanu benta na benta jong ke skul ke jongi na benta ke snong ke jongi ngalong bola kloi kanu kanu ko por light stang ke yap ke im te kemudian ngadon ban pasat habai de bet pi ki kena skul bi kinau ba ha ka jing im ka jong pi wei i don kam ya ka jing nang jing start ka ba ki kimi ki pa jong pi ki pa ya pi ba kumno ban pin tip ya utau utau abc 1 2 3 ba pi punang yar punang san ha ka jing im jong pi ba kumno pin tip ha ka imlang ka salang ha ka jing im ka jong pi ba kumno pin la ban yarang kat bat ki wei pat ki jai ben reu bat ki wei pat ki parlok ki parajor ke jong pi ba pilong ita ibayarang kat dor bat ki namar ba kane ka jok ka bamanta ka long shisha ka bakodor bang iron kam ke janang justan iron kam benang ka katin ka thule namar itip babun ki kena na song jongi kilong ba nga don ban ong ba ki kintin bon ba larang ila pas kat no re kim dalat ya kintin ka thile tengah trai ka skul ka rukun hikai ka bamanswa bat banta kala long ya pher shibun pilayo ki platform ki ba pher bani simbenta om kun ma ka por ka jungi tengah kermen ba ki no hikai kina hikai susu pi kin ai pi ki guidance ki ba pher khanang ba pinla balong ki klor prai ha ka wai gasi bat kenau ba kanega sport ro kanega wei na ka benta ka ba pi kun ki kun samla kadai ka wei galat ka ba pila bansan ha kata ka jingim ka jong pi ba pinla na kita ki wei pat ki jing snew ka sports ka badon kam no kon shap ngidon kam ka jing start na pila nang la start pidon kam sa kata ka spa ka phau na pila yo makana ka spa ka phau ro oi pidon kam par ya ka jiko jing khia kumno bantela kam badon rai ka jiko jing khia kana barbor ba ka dei ka sports lana pisim bentah ka sports pa pero oi pi ka jing ko jing khia ka ai shibun ka jing mentoi ha ka men jungi wei pa wei de namar kata ka daw ba om tang kata ka ba pinyo ka jiko jing khia ro an rei pinyo kata ka wei kalat ka ba pila ban kamai ba pit im ka jing im ka jong pi ban pin biang ha kijing don kam ki jong pi bat ka ying ka sam ka jong pi ha ka wei ka si namar ki klor pernai jong ka sports ki ba pau ha ka persai ki bawan ra ya kata kita ki awards kita ki gold medalist jong ka olympic ma kum ka wei na ki ka history ka bangayo ban puli supang ka wei kan kanong amerika ka de ka badon ka jingpang polio ka kerteng jong ka de Wilma Rudolph ka don ka jingpang polio ha ka ba ka khon kamnang baniat u doktor wang ba ka khon jong pi ka namla baniat Henry ka kami kampriang kata ka jong doktor ba ka khon jong ak menang baniai Henry ka kami kan sampai kata ka encourage ka khon jong ka khon pila baniai pila ban mare kibi gila pil pinla de kata ka jing ai men sim jong ka kami ka jong ka kala long hadu ka klur ba 6 baniamare atlet